khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki driver ba ñiah kali kamai na Shillong sha Pynursla ki la pynpaw ba ka leit ka wan mynta ha katei ka surok ka long kaba thut bha bad kane ka la ktah shibha palat ïa ka kamai kajih jong ki kiba im da kaba kamai kali. Haba ïoh ban ïakren ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman ka surok, ki la pynpaw ba ki ïaid da ka jingsyier bad kane ka jingkhyllem ki lum bad ki maw ha shilynter ka surok Pynursla ka dei hi ba ka jingpyntrei ïa katei ka surok ka dang ïaid mynta. Hynrei kum ki paidbah ki donkam ban long kiba ïaishah katba dang pynbha ïa ka surok bad ban ai ka jingïatreilang. Kum ban shu kdew hangne ha ka janmiet jong ka sngi Palei ha ka por 7 baje, ka la don ka jinghap maw hajan ka shnong Pomlum, ha kaba kawei ka kali ka la lait salit na ka jingtap ka khyndew bad ki maw, bad khlem don kano kano ka jingjia ba sngewsih ïa kiba shong hapoh ka kali, lait noh ka jingjulor ka kali. Halor kane ka Sub Divisional Officer Civil Pynursla ka la kyntu ïa ki paidbah ban kiar na ka jingïaid kali ha katei ka surok na Laitlyngkot sha Pynursla, kum ka jingïada ban lait na kino kino ki jingjia ba sngewsih. Pynursla. Oh, ngi kamai Pynursla. Ki ka long kumno surok mynta shatei? Mynta te la bun ba jot hi. Te haba ïadei kito ka jingtwa ka long kumno ka jingshngaiñ? Oh, naduh ba twa te ban ong ka shngaiñ te kam da shngaiñ shuh re. A bun hi ka tang ka jingma te ngi pat ki driver ba kamai shatei. Oh. Te ha kaba ïadei ka leit ka wan ka long kumno trai mynta? Oh, mynta te ban kamai ngi shatei da ka ïew ka hat la hiar bha. Ngi ba ñiah kali kin. Oh, ka ïew ka hat la hiar bha mynta. Te ki pynïaid kali kumno mynta? Ngi te long shu ïaid beit da ka lain kali. Kumba te la buh ruh kato ka por ban khang surok ruh. Mut kali hap sangeh noh haba don jaka ba khang. Te ka mut kitei kiba dang sah haduh 4 baje ki sa pynlait pat. Te ka mut ka surok mynta ka rit bha ne? Em, kam rit bha, long ka long beit kumto hi, tang ba long ka la jot te. Ka long ban kheiñ beit da ka jingjot la long beit naduh nane hi Jikiang Shyrpi. Shaduh sha Dawki beit. Long ka ïaid ka ïeng ruh. Kam da thikna thikni than shuh mynta. Te phi ïaid man ka sngi lah ban ong ba. Phi lah ban trai khyndiat halor katu ka jingkhyllem kito ki lum, ka jinglong synjor kito ki maw. Nda kaei lah trai. Kato te long ka jingkhyllem ki lum ki wah te ong noh. Dei na ka jingpyntrei jong ka company kito ki surok. Te ba long ngi pat ki driver lane ngi ki kum ki paidbah. Ngin long ka hap don ka jingïaishah. Leh kumno long ka por ka dei shna surok ruh. Twa ruh don hi. Te long ngi ruh mynta hap ïaishah hi. Da long kumno kumno ruh. Ïa khñium di myntoi hi. Long ba la kwah hi ngi paidbah te ngi shna ïa surok. Te por ba ñiah kali ba leit shato phim don re ka jingsngewsyier, ka jingsngew. Ni ban kheiñ beit te ka jingsyier la syier bha mynta shatei. Te kaei trai phi don ban ong khyndiat? Nong long kata te long shu kum ngi paidbah ruh hap husiar te khamtam ka ïaid ha ka por mynmiet. Te teng teng hap pyrkhat long ngi paidbah hap ïaishah te. Da long kumno kumno ruh. Namar da dep surok te shu man pat ka ïew ka hat. Tang kumta hi. Ngi lah ban ong ba ym lah lei ei hynrei ngi shu donkam ban long husiar lade ïalade. Oh, tang kata hi. To, khublei shibun bah. Oh, to, khublei lang. Ka long kumno ka surok mynta shatei, ka shngaiñ ne em ka leit ka wan jong phi ki nongñiah kali kumjuh ki nongshong kali? Shngaiñ tum shngaiñ bah. Te phi ba ïaid ba ïeng man ka sngi phi sngew long kumno? Ngi te ngi shu ïaid ïa syier shu ïaid ïa duwai beit to. Kine ki don kam tylli jaka kiba long phi long syier bha ïaid ïa? Don hi ar tylli, ar tylli bah. Te ngi. Kane kaba dang shu jam mynta, kane kaba dang shu dep khlem. Ka long kumno mynta? Oh, mynta dang i. Dang i maw hangto. Te ruh phi ïaid beit to? Leh kumno? Ngi ba bylla. Hap ïaid ka ïaid beit. Te ka mut mynta hangtei ki dang pynkhuid ne mynta ne ka long kumno? Mynta ki dang pynkhuid hi. Ki nongtrei ki dang trei shitom hi ban pynkhuid. Ka long ban ïaid kali mynta. Shu long hi mula mula shu ïaid, long long ba shu ïaid. Doh ïap no. Te haba leit to phi sngew long kumno? Oh, haba leit te poi to ka jaka kaba Na ta syiar ba da. Te ban tharai na ka, dei na ka daw ka jingslap ne, na kumno ba shalong te? Dei na ka daw ba tih surok hi. Ta la khih ïa u lum, poi suk slap. Te to. Ki maw ruh hap le. Te ko. Te kaei tharai phi don ban ong khyndiat ban pynshai lang? Ong kumno shu hap. Te pynda ka jingkyrpad beit ban ki nongtrei kito ban kham leh kloi noh. Kham dep noh. Kumba long mynta ki khang ruh ong ka surok kumno ka? Ki khang mynta 11 shiteng. Plie haduh 4 baje. Ta ka mut ha kane ka por ba khang ki trei ne ki leh ne? Ki trei. Ki pynlong, oh, ki trei. Ki trei. Mynmiet ruh ki khang ne? Mynmiet ruh ki khang, oh. Tang ka mut katno kynta ka shisngi mynta? Tip, katno kynta, plie haduh 5 baje trai mynstep. Haduh 11 shiteng. Ka ïaid ka ïeng ka long ha kata wit bha ka. Oh, ka wit te la. La ta shum ta ka wit te. Ka jingwit te. Ngi lei ba kamai kali. Ym long shuh ka. La ïa ba kamai. Te ha por ba ïaid ïa kito ki don ki jinghap ki maw barit baria ne? Don hi teng teng ba hap. Teng teng. Ngi dum ju kham jia hi kita. To, to. Khublei shibun ma.